Ka KJWA, Khasi Jaintia Welfare Association, te ngin pyllait ïa kane ka kot kaba la thoh da iwei na ki riewkhraw jong ka thoh ka tar ba i title, i Doctor Dondor Kiri Nongkhlaw. Te ngi kyrmen ba kane ka kot kan long shisha ka jingkyrkhu ïa kito baroh kiba ïoh pule ïa ka. Khamtam nga ngeit kan long ka jingkyrkhu ïa kiba leh research, ha ka research jong phi, ba lehse ba nga ruh ngan pyndonkam ïa ka kot jong phi. Te kam dei ka sien kaba nyngkong kaba ngi ïakynduh, nga la ïakynduh teng ïa i Doctor ha ki shisien arsien nga kynmaw, i wan sha college jong ngi shisien nga la ïakynduh. Bad hynrei kaba nga kham ïakynduh ïa i ka long lyngba ki jingthoh jingtar jong i. Nga la kut ïa ki jingthoh ka jong phi ha ki jingthoh ka jong nga ruh. Ba nga kyrmen ba lyngba jong kane ka kot kaba phi thoh ruh ngi dang ïoh, ngi kiba thoh jingthoh nga trai. Bun kiei kiei ngin ïoh ban thoh, ban kut na kane ka kot ka jong phi. Kan long ka jingkyrkhu ïa ki nongthoh, kan long ka jingkyrkhu ïa ka imlang ka sahlang, bad kan long ka jingkyrkhu ïa ka jaitbynriew jong ngi, ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi, kaba ngi donkam bha ïa ki jingthoh ha ka ktien Khasi kane ka por. Ba nga ai khublei shibun ïa ka KJWA kaba shim ïa kane ka lad ka lynti ban ïoh ban pyllait ïa kane ka kot. To U Blei un don ryngkat bad phi, ma, un don ryngkat bad hapdeng ka jingshitom ka met ruh, phi lah ban nang pynmih ïa kine ki soh, ki symboh pyrkhat kiba phi don lyngba ïa kane ka kot, bad kum katu ka list nga sngew ki dang don bun kiba phin dang pynmih kiba don ha ka online, te ngi kyrmen ba kito ruh kin long ki jingkyrkhu. Te ha kane ka por ma kata ngin pyllait noh ïa kane ka kot. Sngewbha ban ïa thap kti. To, ka kyrteng jong kane ka kot ka dei Ki Maw Durstah bad ki Dei Riti Maw Undai, ka Ïakhnieh ka Jaitbynriew Khasi. Kane ka dei ka kot. Te shuwa thied ïa kane ka kot. Ba phi thied ïa kane ka kot.